Ka Gold Bio Oil, ka umphniang kali kaba bha tam na ka bynta ki kali. Kaba duna 2 tyngka na kiwei ki diesel, ka bym pynjaboh ïa ka mariang, ka ai 10 haduh 15% ka mileage ban ïa kiwei ki umphniang kali. Ban apply na ka bynta ban buh ïa ki petrol pump, phone ha ki number harum. Lane phi lah ban log in sha ka www.goldbiooil.com. खूब चले, ज़्यादा चले। Ka jingpynlong aiñ ïa ka Citizen Amendment Act hapoh ka ri India, mynta ka sngi ka la dap shi snem kynthih, bad ka jingdawa jong ki seng bhalang bapher bapher hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India, ban weng noh ïa kane ka aiñ, bad ban pyntreikam pat da ka Inner Line Permit. Kane ka jingïakhih jong ki seng bhalang bapher bapher hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi, la pynlong ruh hapoh ka jylla Meghalaya, kynthup ïa ka Ri Bhoi District. Mynta ka sngi na ka liang jong ka seng KSU ha Ri Bhoi District, ki la pynlong da ka jingleit wah ïa ki banner, bad ka jingleit teh ïa ki lama ïong, kum ka jingpyrshah halor ka jingpynslem jong ki bor sorkar, ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit hapoh ka jylla Meghalaya. Lah ban ong ba haduh mynta hi, kine ki seng bhalang hapoh ka jylla ki dang pynlong beit da ki jingïakhih kiba jai jai. Hynrei kynsan kynsan ki pulit jong ka Byrnihat Police Outpost, ki la leit ban weng ïa kine ki banner bad ïa kitei ki lama ïong, kiba ka seng KSU ka la leit wah. Kane ka jingjia ka la jia sha ki thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, bad kumjuh ruh ha Byrnihat. Hadien ba ki dkhot jong ka seng KSU, ki la ïoh ïa ka jingtip ba ki pulit ki la leit ban weng ïa kitei ki banner bad kumjuh ruh ïa kitei ki lama ïong, mar mar khlem da pynslem kine ki dkhot ki la hiar wut wut sha Byrnihat Police Outpost, ban leit shim biang ïa kitei ki banner kiba la shah weng, bad ban leit teh biang sa shisien pat. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 10 baje eiei ha ka por mynstep. Ha kane ka jingleit tur jong ki dkhot ka seng KSU ha Byrnihat Police Outpost ban leit shim ïa kitei ki banner, bad haba ki dkhot jong ka seng ki la pyrshang ban kylli halor ka jingweng jong ki ïa kitei ki banner jong ka seng, ki officer in charge jong katei ka police outpost ki la kam ba ka dei ka jingbthah kaba wan na ki bor kiba halor. To na ka liang jong ngi kum ka KSU Paham Mawleng 20 Mer Circle, ngi don hangne ha kaba ngi dap da ka jingsngewdiaw, ha kaba na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la ïasnoh kti lang ha ka jingïashim bynta ïa kaba ngi la woh ïa ki banner, ki flag, bad ngi la tah ha kine ki rud surok, bad kaba long shi bynta ïa kaban pyrshah ïa ka CAA ha ka jingïalam jong ka NESO. Te na ka liang jong ka KSU 20 Mer ka la shim bynta lang ha kane ka bynta kaba mynta. Te kaei kaba sngewlyngngoh ha kane ka por ka long ba kaba ktah mat ïong na ka bynta jong ka seng, ha kaba ngi la tang hadien katto katne kynta kaba ka seng, ki dkhot jong ka seng ngi la ïoh lad ban tah ban sih ïa ki lama ïong bad ki banner hapoh jong kine ki rud surok hapoh ka area jong ngi. Te kaba pynlyngngoh ka long ba hadien 1 kynta bad 2 kynta ngi la ïohi ba ïa kine ki flag kiba la dep tah ha rud surok la ïohi ba la wan ban law ban tar da ki briew kiba dei khmih dei peit jong ka police department kiba napoh Byrnihat outpost. Te halor kane na ka liang ka seng, ngi pynrem jur ïa ka police department ba ka la law bad la tar noh ïa kine ki banner kiba la seh da ka seng. Te shi bynta ha kane ka por ngi wan kum ka seng bad da kaba burom ïa ki dkhot jong ka North Khasi Hills District, ngi la don lang ha kane ka por bad ban ïa pynrem jur ïa kane ka bynta kaba long shi bynta ban pyrshah jur ïa ka CAA bad ban dawa ïa ka ILP. Seng ba snoh kti lang bad ka NESO mynta ka sngi, ka jingkyrkhu baroh ka jylla North East ha ka lama jong ka NESO, KSU ka don ha ka sngap ka NESO, ngi la pynpaw ïa kane ka sngi ka jingpass ïa kane ka aiñ CAA. Ka liang jong ka seng bad kumba ngi hi na ka liang ka jylla, sorkar jylla jong ngi ka pynpdiang ïa kane ka aiñ kaba ka sorkar kmie ka la pass. Ngi kaba sngewlyngngoh hadien ba ngi ïoh jingtip ba hangne hapoh area 20 Mer haduh Byrnihat ngi la pyni ka sngi ka Black Flag Day ban seh ïa ki lama ïong bad kumjuh ïa ki banner ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa kane ka aiñ. Hynrei ka long lyngngoh ba ka police outpost jong ka Byrnihat ka la weng noh ïa kine ki flag kaba bad kine ki la seh bad kumjuh ruh ïa kine ki lama la ïong ngi la wan ïoh ban wan seh biang. Te ka long kaba lyngngoh ba wat ka sorkar jylla ka pyrshah ïa kane ka aiñ ba ka long kaba lyngngoh pat ba kumno kane ka police outpost jong ka Byrnihat ba kan weng noh ïa kine ki flag kiba ka seng ka pynpaw ka sorkar India bad ka jylla North East ruh, jylla North East baroh kawei ba don ha ka shatri jong ka NESO ban pynpaw sha ka sorkar kmie ba ngin ym pdiang lei lei ïa kane ka aiñ. Ïa kane ka por, ïa ka liang ki dkhot jong ngi, wat la da ki weng ruh, hynrei ngin nang ïaid seh shuh ïa kine ki lama ba pynpaw sha sorkar India lyngba ka NESO baroh ka jylla North East ba ngi pyrshah ïa kane ka aiñ.